Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli di kasan lijana kimat bakongsan jong ke kubor. Ther tige Menteri Rang Badu Narendra Modi halur ke ki ban persya ya ka Citizenship Amendment Act. Ki kuri India ke kedan ke bakhli do haksin ke benengkong hakathop kerteng jong ke Climate Change Performance Index CCPI ban ri sumar bat dia dan ke jing kta ke mariang. Bat ke Sarkar Assam kalakhang persai ki jing ki da ke jing sange trikam ya kinong tray ki badan ha ka company umpnyang bat gas na ka bentan ru benai ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulaong bakari Pakistan ke jupin shitam ben barabor ki rit pa ha ke jing nyam bat kumta ka de ka kamram jongi ben yarap ye kini ki jat ben ri barit pa ya ka nyam ki bisa ban ben ha ka tegari abakren na kasnong Tumakur guru ha Karnataka nin kesengi Modi uloong bahaya ke Pakistan lathau halor kanong rem jong kanyam bat kijat benriu ki barit pat na ki be kijat nyam ha kategori kilamat e kejing sa pan sitam ben Modi ula ther teng eru ye kejing penlong jing ki persya halor ka Citizenship Amendment Act bat uloong ba ki ji ki persya ki di ban long ya ki jing le don bor jong kari Pakistan ban le ben ye ki bakham telot bor Kaseng BJP kala pentikna bawat tang iweiru na kimender kiba rumbean kinum yo ban syong bansa ni buhay sinong ha Assam. Habakren ni kinong patay kubor ha Guwahati nin kasengi President ka BJP ha Assam Ranjit Kumar Das uloong ba ki kubor hamsaya kila sapriang keleng ba iwei point san klungut ki Hindu nong Bangladesh kinwan buhay sinong no ha Assam leng ba ka Citizenship Amendment Act CAA. Udas ulapan pau ba ki shitniam jihadi ki dan kti ha ka jing snam ha ki je ki persya ka CAA bat ulakular bawat tang in shiru ka jaka jong ka jala ka sarkar kanam ai ban penan kam de ki bri ban abari uni he adu ka BJP ha Assam open bauru ya ka jing kermen ba ka sarkar pedeng kan shim ni ki sinjam ban pendi kena ba ka ktien Assamese kan long ka ktien jong ka jala Assam junam le junam Udas upentipru bagaseng BJP kan pelong jingelang patba ha Guwahati ha kasi sajang ke banwan ban ajing pensai halor ka CAA. Kari India kasin ke beningkong kalapoy ka kedan ke beningkong do ha ka thup kerteng jong ka Climate Change Performance Index CCPI kabanang pensisa susu babarabor kisin jam kibakari kasim kilong kibatrekam bat kiru kam pentri kam ki bamenta jong sarkar India kila long ki base so shkat de ka sarkar India kala bu thong ban kenti we ke jing pendan kam de kiru kam ki bam kta e kamariang ha ka bathang ding ban shet jing shet bat kani kan kenti sha ka shispa nyepusan gigawatt kat hausnem 8000 rpr bat kan senang kenti su sha ka sauspa sanpau gigawatt Kari India kadai ka wain na ki kendiat kiri ka perthai ki ba ka jingdon jong ki klau ka nang kiyo bat ka sarkar India kala shim ya baro ki sin jam ban tengkai bat sumare ki kla kum ka wain ni kini ki sin jam kadai ka jing ai ya ka mang tengka ka ba saw punyo hajar klur tengka ya ka bala tip ka Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority Shaki jila ha unai lar macam senem Haka thup jong kita bot ya kiba an pen ina maka jeng rakhi ka Republic Day mta usnem ladep jiet bat kidon arpu art libaro kunthop ya khan riu teli na ki jela ban riu teli na ki tinat trikam jok sarkar pedeng katnat ya dari ka bari kmi ru ya kani ka benta kala yo e jeng turwa jong san bun riu teli kita bot kiba kunthop ya lai pu art teli na ki jela bat arpu saw teli na ki tinat trikam jok sarkar pedeng Hadian bala bishar bnia ya baro kita bot bala terwa daga kenhun jukiri shampang kaba kentup iki dikot na ki benta ba pero per ha ka sandar kata na ka art kalariti ka airong airob na ki barikor na ki nong tem nong pot bat na ki nong sandur ki jingte jing sna ni ki architect kala jiet ya arpu art li na pedeng ki te san pun riutli kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong
Ka sarkar Assam kalakhang persya ikinong tre jong katanat oil and gas kata ki karkhana pen mi penyang bakin penong ya kinu gijing pakhang ni gijing sange tre kam hakajela na kabentahan riu benai nadu kalai puwi tri uno pra arajar khat khandai lo ongki khubor na ka sarkar ka bakdau ba ka sarkar kalakhang persya bat mana hapo ki kendon jong ka essential services maintenance Assam Act khat khandai spa prapho ya kinong tre jong ki karkhana pen mi penyang ki bakan thop ya ki officer kinong tre ki kam bormet ki balayo jing pen scam hakakam bat ki batre bela kinong nya batru ikinong boot jongki kali kit penyang bakim bet ban penlong jiki da ka basange trikam na ka bentah riu benai ya kani ka sarkar Assam klale na ka bentah ban dan kinu gijing thut ha kijing sakri na ka bentah ki ba ha ka ba penyo e ko penyang kali ni ka petrol bat e kali air set jing set ni ka gas ka Unique Identification Authority of India UIDAI kala play yaki arpu pratli ki Aadhaar Seva Kendra hakelengkari kumshi bentana ka jingtmu jogni katanat ban play yaki sispa khat south li ki jaka penrong kerteng hakathop Aadhaar bat ha ka ba ki ba ki la ban le ikinu jing pentamai ha ka be debu Aadhaar kini ngan ong yang ketu kini sispa khat south li ki Aadhaar Enrollment and Update Center kilong nalor kilai pu prahajar teli ki bakum kini ki bela don lepa ki bela penya de ki bank ki post office bat ki sarkar jela kini ki Aadhaar Seva Kendra ki bela pli thamai shu ken pli man la kasngi bat kila ban pendep ya ki kam ki be de bu Aadhaar hadu kumba share jar teli ka chisngi katanat electronics but information technology jong sarkar India ka ong ba ka UIDAI ka donjing smu ban bu yaki sispa khat sautli ki Aadhaar Seva Kendra hasan pulai tili ki nongba hakelengkari ban penrung kerteng hau Aadhaar dan kamansi pisa bat tang habale ikinu kijing penthamai haban siu san photengka Langut ki erang na kunhun BI National Liberation Front of Tripura NLFT kila syakam balayo ru ban kurup yaki atiar siat bat ki kuli na ki layathu uhe pulit jong North Tripura District nin kasngi u superintendent jong tanat pulit jong North Tripura u Bhanu Pada Chakrabarti u ong ba ka kunhun ki pulit kalalet khandra ha Pani Sagar Railway Station bat kilayo ban kem ya armut ki dkhot ka NLFT kat ba yo we pat dkhot jong ni ka kunhun le no layo kem na Dharma Nagar Railway Station yakini hilaingut gile no gibala sakem lapen ngat aki kendon an ki bakan thop ru yaki jing dawa pisa jubor bat ek jing ra be an ki atiar siap ya ka pariksha pe charcha ka balong ka program ha ka ba menteri rang ba do Narendra Modi uje kran ni pli jumut bat ki khna school ki samla puli be kino hikai na kileng kari India bat na bari rukum ju halor kumno banile persha bat ban job ye ki jing ban khia ki por examen lapen bet bakan long no aka arpau terik mentau benai bat om shu aka khan ri terik mentau benai pembalapen bet khaman shwa kajingpin kriya no ekatarik na kabenta kani ke program pariksha pe charcha na ka khatnri saka arputrik menta ubnai kalong na kadaw kita masatan rai ba kijing rakhi be sisin sisna makalengkari ibakan thop ya ka pongal makar sankranti lori bat onam katanat human resource development jong sarkar India ka yethu ba kaladan kajing kiman ba kajing kimi lingti ya kani ke program na kaliang ki khna puli kino kai bat na ki kimi ki pa tang na kalat bakin yo esimenta kani ke program Naiban yu asnguru sembo ajing mut ki bakordor na menteri rang badu kari. Menteri khna jong katanat health and family welfare jong sarkar India Ashwini Kumar Chobe ulong bahadu kumba ar ne laiklur ki premium gold card on I hak Ayushman Bharat scheme kabalong ka program kan teori jong sarkar India. Habakren ni kinong patay kubor nin kasngi uni menteri ulong baki pat ba ki badan ne ki gold card kilaban yo ay klem jing siu ya kilat jing sumar leng baki jing sakri ha kanu ko hospital ha kari India ka North Eastern Service jong All India Radio Shillong ha ka Radio Bridge program ko jong ka kan walam ya ka live interaction discussion halor ka phang eluding peace in the vibrant northeast na du ko por prabaji hadu prasaw po minute la shibet min met katugo ni ka khubor la kut ka blawan shapina ka All India Radio Shillong